nongshong shnong ha shnong Nongkhrong ha ka por ba u Domdoi Khardewsaw u leit ban shong ki dei ki bym pat long Khristan satia. Katkum ka history la ong ba shaphang mihngi jong katei ka shnong ka don ka khlaw ba khlaw san bad hapdeng jong katei ka khlaw ka don kawei ka dieng sning kaba heh haduh katta katta kaba la pur da ki thri bad ki jermi jynriew bad la ong ruh ba ha katei ka dieng ba ka shong da u Bangjong, Suid Tynjang, ki ryngkew ki basa bad ki nongshong shnong jong ka Nongkhrong ki ju mane bad knia ainguh da ki masi ki blang ki sniang ki siar shisien shisnem. Ka history ka ïathuh ruh ba ïa katei ka dieng ba dieng san u Domdoi u la leit ban pynshai kyllon da kaba u pom tang lai sien pom. Ka history ka ïathuh ruh ba hadien ba u Domdoi u la pynkyllon ïa katei ka dieng ba ki nongshong shnong Nongkhrong ki la kylla Khristan noh baroh. Nalor kata ka history ka la ïathuh ruh ba haba ki paidbah ka Nongkhrong ki la kylla Khristan ka seng ïa ka balang bad la thaw ïa ka ïing mane. La ong ruh ba u Domdoi Khardewsaw u la khlad noh hapoh ïing mane hadien ba u la pynkut ïa ka jingïathuhkhana. To ngin ïa sngap mynta kaei kaba la jia hadien ba u Domdoi u la khlad noh. Don mynta hajrong jong u lum. Hadien ba nga la wan phai na kawei ka jaka kaba mynhyndai hynthai ka don ka shnong kaba la khot ka Nongkhrong. Hadien ba nga la pule bniah ïa ka history kaba la thoh shaphang u Domdoi Khardewsaw, u riewngeit uba khraw tam ïa U Blei, uba dei na ka shnong Nongrangoi, Umiap, bad uba la wan poi ha kane ka jaka ha kitei ki thaiñ Rambrai. Bad haba u la ïohsngew shaphang kane ka shnong Nongkhrong, u Domdoi u la wan ban shong shnong noh hangne. Namar ba ka dei ka shnong kaba bun briew bha. Kumta hadien kata nga la pyrshang ban wad bniah ïa ka jinglong jingman jong kane ka jaka, bad nga la lap ïa ki jingshisha ba ha katei ka jaka ki dang don ki dak ki shin haduh mynta kum ki nongrim ïing, ki diengsoh bad kiwei kiwei. Bad haba nga pule shuh shuh ïa katei ka history, la ïathuh ba u Domdoi Khardewsaw haba u shong ha kane ka jaka, u shong hapdeng ki briew ki bym pat tip ïa U Blei, ki briew kiba dang don ha ka niam kñia niam khriam, kiba la pynleit jingmut ha kaban mane ïa ki leilum leiwah, ïa ki rkew ki basa, ïa ki ksuid ki khrei, bad ba ki ju pynlong ruh ka jingkñia ainguh ïa ki leilum leiwah, ïa ki rkew ki basa shisien snem da kaba pynïap ïa ki blang, ki masi, ki sniang, ki syiar bad kiwei kiwei ban kñia ainguh ha uta u leilum leiwah jong ki. Bad ka history ka ïathuh hana ba uta u leilum leiwah uba ki briew ha kane ka shnong Nongkhrong ki mane bad ki ñiewkor ïa u, u shong ha kawei ka dieng kaba heh bha, kaba don ha kawei ka lalong doh shatei shaphang mihngi, kaba jngai bha nangne. Bad ha katei ka khlaw kaba utei u rkew u basa, u leilum leiwah jong ki briew na kane ka shnong Nongkhrong u shong, u shong ha kawei ka dieng kaba heh, kaba heh bha. Bad ïa katei ka dieng la pur da ki thri, la pur da ki jyrmi kiba heh kat kine kine ki la ïathuh history. Bad kaba phylla ka long ba hadien ba u Domdoi u la wan shong ha kane ka jaka, te ki la don ki briew na kane ka shnong kiba dei khynnah ap masi, khynnah ap blang, kiba leit rung bakla ha katei ka khlaw, ha kaba kino kino ki, ka history ki ïathuh ba kino kino kiba la rung ha katei ka khlaw, khlaw Lyngdoh, khlaw Lyngdoh, khlaw Kyntang, la ong ba kim lah shuh ban mih namar uta u ksuid uba shong, u basa uba shong ha kata ka ding kaba heh, u bat sah ïa ki. Bad ki khynnah ap masi na kane ka shnong, na katei ka shnong Nongkhrong, haba ki la kum rung bakla kim lah mih shuh. Bad wat kiba ki masi ruh ka history ki ïathuh ba shen ba ki la rung katei khlaw kim lah shuh ban mih. Te kine ki briew na kane ka shnong Nongkhrong, haba ki la ïohsngew shaphang ki kam ba kiba u Domdoi u la leh, ki la leit ban ïakynduh ïa u Domdoi bad ki la ong ïa u ba un sngewbha ban duwai ha U Blei jong u ba un pyllait ïa ki khynnah kiba sahkut ha katei ka khlaw na ka jingshah bat ha uta u ksuid u khrei uba don ha katei ka ding ba ah ding san. History ki ïathuh ruh ba u Domdoi u la ong ïa ki ba kumno ngan duwai haba phim pat long ki Khristan. Te ha kata ka por ka history ki ïathuh ba ka dorbar, ki rangbah shnong ki la lum ïa ka dorbar pyllun. Bad ki la ïakut ba lada u Domdoi u lah ban pyllait ïa ki khynnah kiba shah bat ha u ksuid ha katei ka khlaw, kin kylla Khristan noh. Dei ha katei ka por ba baroh ki la kohnguh ban kylla Khristan bad ki la leit biang ha u Domdoi ban ong, ban kyrpad ïa u, ko Domdoi, to duwai ha U Blei jong me ba un pyllait ïa ki khynnah bad ki masi ki balang jong ngi na katei ka khlaw. Te bad lada me lah ban leh ïa kata ka kam, ngin kylla Khristan baroh. Te ha kata ka por la u Domdoi u la ong, to, lada phi kular kumta, ngan pyrshang ban duwai ha U Blei jong nga, ngan leit sha katei ka khlaw ban pom noh ïa katei ka ding shok. Te ynda kumta u Domdoi u la duwai, u la pyndem ïa lade ha ka jingduwai bad u pan ïa ka bor U Blei, u la shim ïa ka waitngun jong u, u la leit bran bran sha katei ka khlaw kaba don shatei shaphang mihngi. Bad haba u la rung hatei ka khlaw la ong ba mar ïa poi ha kata katei ka, ha syndah jong katei ka ding ba ah ding san, u la ong ba ha ka kyrteng jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ngan pom ïa kane ka ding bad ksuid uba don hangne un phet ïap. Bad ha kata ka por u la pom tang lai sien pom ïa katei ka ding ba ah ding san da ka wait ka jong u bad ka kyllon kram. La ong ruh ba ha katei ka por ba ka ding ka la kyllon kram, uta u ksuid tynjang uba shong ha kata ka ding ba, uba shong ha kata ka ding, u la mih noh bak, bad ha ka por ba kyllon kata ka ding la ong ba la ïohi kum ka ding ka thylliej ding ka mih na katei ka ding kaba kyllon shatei sha suiñ bneng bad ka jah noh artat. Bad hadien kata ki nongshong shnong hangne ka shnong Nongkhrong ki la kylla Khristan. Bad haba ki la kylla Khristan ki shna ki ïingmane ha katei ka jaka kaba suba ba ka dei ka nongrim ïingmane. Bad ka la jia kawei ka por ha ka jingïaseng kaba ar, haba u Domdoi u la leit khana, u la ju ong ïa kine ki kyntien ba ngan ym sah slem shuh bad phi hangne namar ngan sa leit noh. Kine ki paidbah jong ka balang ha Nongkhrong ki nang pyrkhat bad ki nang mut ba u Domdoi u leit phai noh sha Nongrangoi, ka shnong kaba don ha Umïap. Hynrei haba shuwa ban kut ka jingïathuhkhana u la duwai bad u la pynkut noh ka jingïathuhkhana. Tang ba haba la pynwai ïa ka jingïaseng, baroh ki la sdang ban ïa mih na katei ka ïingmane, hynrei u Domdoi u la shong sah ha ka bench. Bad ha kata ka por ki briew ki la leit ban twad ïa ka met ka jong u bad ki la lap ba u la ïap. Te ha ka sngi ba bud la ong ruh ba ki briew briew jong ka balang na Nongkhrong ki la wan ban tep ïa u ha une u jingtep. Ngi i hangne kine ki maw jingtep kiba don hangne. Bad ha kata ka por la ong namar ba ki briew kim pat don ka jingtip, lane kim pat kynmaw ban buh jingkynmaw ïa ki briew kiba kham pawnam ban thoh da ka kyrteng ha ki maw jingtep. Kumta ki la shu tep la ka tep. Bad la ong ba hadien ba la tep ha ka por mynmiet, namar ba kine ki briew jong ka balang Nongkhrong kaba ki tep ki um doi ha kane ka jaka. Myn ha ka por ba ki tep ki la rwai ka jingrwai kaba ong, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Bad la ong ruh ba ha kata ka sngi ba la dep tep ha ka por mynmiet, hadien ba ki la dep bam ja miet, ki la ïohsngew ïa ka jingsawa na bneng kaba phylla bha. Bad haba ki la ïohsngew ki la ïa shabar peit, peit. Bad ki la ïohi ha une u lung jingtep ha ka jaka ba tep ïa u Dumdei ba ka la phyrnai khrek une u lung jingtep baroh kawei ka la phyrnai khrek. Bad ki la ïohsngew ïa kajuh ka sur jingwai kaba ki wai masi. Ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Long ba ha kata ka miet ki la lyngngoh ki briew jong ka Nongkhrong. Bad kata ka jingphyrnai ka la neh baroh shi miet haduh ban da shai. Bad haba pyrshang ban wad jingtip niah ha kaba dei bad ka jaka ba tep ïa u Dumdei, haduh ym shym don satia ba lah ban kynmaw ïa ka jaka ba la tep ïa u. Hynrei uwei u ritmen ha ki snem kiba mynshuwa uba dei na ka shnong Mawthung Marwei u ïathuh hana u ong ba namar ba u Dumdei u dei u briew uba la kham paw khmat bha ha kane ka thaiñ. Ha ka jaka tep jong u ki la thung da u maw jingtep uba maw, da u maw ba kham heh bha. Ba la suba ba uta u maw jingtep jong u Dumdei u dei uwei na ki maw jingtep kiba heh tam ha kane ka jaka tep. Ban ngi ïoh ban ïohi mynta kine ki maw jingtep. Bad une u jingtep la bun bun bah ki briew la tep hangne. Namar ha kata ka por la don ka jingïabriew ba shyrkhei bha ha kata ka shnong Nongkhrong namar ka jingwan ka khlam. Bad ki briew na kane ka shnong Nongkhrong katkum ka jingïathuh ki tymmen kiba mynta ruh ki ong ba ki la leit thai noh, ki la leit buhai shnong noh sha Khut Umbah, Mawmluh, Mawthung Marwei bad sha kiwei kiwei ki jaka. Bad haduh mynta hi mynne u dang don uwei u ritmen uba kyrteng u Parat Kret Mawtlup uba don ha ka shnong Mawthung Marwei, uba la dap mynta 90 snem tam ka rta. U la ïathuh ba la kha ïa u ha katei ka jaka kaba ki khot ka Nongkhrong. Bad hadien kata jingwan kata ka khlam u la leit ki, namar ba u dang rit, ki kmie ki kpa ki la leit shong shnong sha Mawmluh. Bad na Mawmluh hadien ba u la samla u la leit shong shnong noh sha, u la leit shong kha noh ha ka shnong Mawthung Marwei. Bad une u Parat Kret Mawtlup dang im haduh mynta mynne. Bad kane ka khubor kaba ngan wan, kaba ngin wanrah ha kaba dei bad kane ka history jong u Dumdei 14 u riewngeit uba khraw jong U Blei uba la leh shibun ki kam bah, la pynkut noh ha kane ka jaka kaba la tep ïa u ha ki por kiba mynshuwa. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpyrshang kaba rit ka jong ngi na ka office jong u Nongkhor ban wad bniah ïa ki tynrai bad ka jinglong jingman jong ki nongshong shnong jong ki briew.